kajing so ukular. Kajing yalin di ban thâu sha ka thong bun sin hanga ka bin sha yong hagi mau jam jing em ngam la shem kum nu kin kan long o bin ban trai u kula kajing jam ban ai la da sha u kajing sok bajing tien men sim what's ngo kuslai kajing sok ukular happy kajing tien hajing long rang li uba pai shaki ba kuslai bat ba sakma kajing sok bajing tien men sim what's ngo kuslai lada pimpat ai ti bat raya la dien hang nu la jing em pin bin shong bat karai ban ai lu chu trai ban yo la kanong do berkat pamenta ban raya la di hang no la jing em pen ai la shu trai ne sha ka birthday la jing em pen rai ka jing sok ukular happy ka jing ngen hajing long rang di uba pai shaki ba kuslai bat ba sakma o pilawan jing sok na birthday open ban ki long le no ka jing sok men sim ba shisha trai ukular ya jing sok ka jong nga ai happy kom ba ka birthday jing sok ka la ban kajing sok ukular happy kajing tien hajing long rang li uba pai shaki ba kuslai bat ba sakma pilawan jing sok na birthday open ban ki long le no kajing sok men sim ba shisha trai ukular kajing sok men sim ba shisha trai ukular Nakam to problem.
tong ni doi ublai ukpa jongi upah bening ni aingo ime atrai naga penta kani na upai jonga ni sngi ke bakrau ke bakentang ke jong me kumnir sisen pat melakot yingi bandon kani ke yeng ke bakhoj ke bakentang ke jong me ye ke ban syakri ban mene ye me oi ni aingo ru atrai bapa 6 tahun ni slap me melai ngi Pangidon kam na komenta kajing im kujongi. Ngi aingo ime ablay namta kani kakubor memelai. Lang bagni ki kon samla. Kabakot ingi ablay. Langin ay kajing im kujongi syame. Nengin ay siya kani kapartay. Ablay ngi aingo kani kakubor. Berngangai skem matrai kan ai ke jengkeli hanga bat hangilang. Abang im hagani gisngi. Siano ke jeng im ke jongi ngin ai. Ya rab ingi abalai pen kendo ingi lomba men sembako jome. Kanang bangila ban rai ke pabhatam. Ban ai syame. Bangin yo ban syong. Hakata ke hima ke jome sedu bom jukudi. Ablay kerkhui kini jing sekri kejongi kerkhui ni kon samla jongi atrai kebalong kalawai na komenta kabalang kejongme hadu ataka sngi kejongan arsin kejongme ai baki kon samla kejongi kinang IT same atrai buba bangini iya ablay baka balang kejongme kanang klain kanang sithem na kawai kapot siya kawai pat atrai baba hagani kapor ngi dan syakri jong me profesor ba I jongi iban ay ka khubor ka kten ke jong me ablay ngi duai human semba kho jong me atrai ya ka me alam ye ke jumut ke jing perkhat ke jong I baki kenten ke ban mi na ka sentur ke jong I kan long ke jong me atrai ikaban thau thamai ke jing im ke jong me ki khôn ki ba ide ki chong me atrai baba ki don ha ni ka por ki ni ki jing ai ki jongi seki kam ka ba kharau ki chong me I atrai baba ka balang ki chong me ka I ki ban threi ki kam mission ni don sibon ki jing lut atrai baba nakabanta ki missionary ki jongi nakabanta ban thau ki yeng sekri blai Saki jaka jongkari India ke jongi. Atu waya blay. Ya kabamen kerku ya kerempai yang Kristan ke jongi atrai. Kerupang ya ke jeng ikin jeki me. Baginang laban ai sagakam ke jongme. Kiton gini ke project jongi ru atrai bapa. Ya kabangin simi gini ke jaka sanda jong ke yeng bakentang ke jongme. Bangiyon pendon kam ya ka nam takaburam ke jongme. Oh ngidang don ru atrai bapa ya ban pendep ya kejing seu hakabat he ju ne lom cintep ablay ngidawai gine ru men kerku atrai akejing perkhat breu kejing kalong ka ba da sisa ablay ring IT hame namar ngitip bagi ki pamla hau breu hame ki long ka ki bala ya rab ingi ablay ya kejing ya inti kejungi bagi nang la ban IT ki met bat ki men sen kejungi kum kicing kenya ke im akamat ke kecing snai ke jome ya lamingi hene ke por sipor ngin syakri me ya lam do men sem ko jume ngin yo ke kicing shemen se na trai ngin me na ke yeng ke bakentang ke jome ngin lam ke sakhi ke im ke jome syakani ke perthai sya skor jing doai jung ya blai de ba ma bri ke pop me shem ke jing im ke jungi Ipani gini haka kerteng jong torai baru nong penim ba ide jongi Yesus Kristus amen ngai khublei ya ki nang simbenta na du I
bapulih berduai babanrap I cemen besan ni babu hagijing duai ya kijing ai jong isyakam bat kamtam ya I kun samla ibel ai ya kejing ruai kapapen kan mau yang I badai tangu Jisu wa ban ai kejing sok ublai sibun ublai nang pendan kam ya pi bat unai ai pi kamet kawasat kabaklan ngila poi sakoi ka benta aswa bangin poi sa kata ka benta ka bangin sngap ba jing keren jing thu khana nak tin ka jong blai akar pat ya ka prison workshop team kan ya lam yang I katu kan nitli jing ruai Kung ni seksi ni aingo yo belai ba apa dengan jing kriat ulah pli kalat I iwai pangin laman kieu yang syak ni kayeng kebakhoi kebakentang ke jong o ha keban yo banyar waya ro bat kebakongsan banya ngap ya ke ketin ke jong belai berkomtahan ke pora karpat ngini yang lang ni ke por nya ruai jam ke kertang ke jong trai yang bagajing ruai ke balai spa katsa akarpat yang lang ke por Do nu jong ala katong tempel jong mi ai kan long hapo hang ni ku trai Jisu hadu bom jukut to shong jeng don jong mi kan yai long jeng khawai ba jeng don jong mi kan yai long jeng khawai ba sin walang khot puning kong do nu jong ala katong tempel jong mi ai kan long hapo hang ni ku tra Jisu adu bom jukut to shong jeng don jong mi kan yai long jeng khawai ba jeng don jong mi kan yai long jeng khawai ba tang si por ban yo ya selok tang si por ban pechami hajar sin kalong kam kordoria ki jeng soba bom ne ngan ai baro tang ban yo ya lo pat pi ngan ai baro tang ban yo ya lo pat pi tu butat ya ki kenjeri tu pelat kamen sim hi ngalathat ban syok ha jeng dum atuan jing syai kasngi ha ka jeng syai men si jong ngakas ngawon ha ka jeng syai jeng syai men si jong ngakas ngawon atukren bajam nu Jisu kik tien jong
mi long so ki bala bên mi ka jeng sok ka bada da jor baros isin atu keren bajam no jisu ki tien jong mi long so ki bala bên mi ka jeng so ka bada da jor baro ka jeng sawa ka jeng pen long ki jeng pen trôi đổ bát bó hà jeng sa was ngô ba jong mi ki jam jai ki du kho ki ai ba itenat ki ba bang ru jong perthe om la nu jo bat jeng sawa ki tin skor ka jeng map angin snow jeng sawa jong ka jeng sawa badon bon hapo jong ngakado nut pen mi jeng sokabako ong hanga ba milong jonga ong daka tin ka basha tu pendu ka jeng arta tin kren hanga tu kren atra ai ngan yos ngo kawe kak tin ka ba mi na boneng hi jeng she tiếng kim cha chu nom jeng sok ba chu kot ngan mi angan yos ngo ai ngan yos ngo kawe kak tin ka ba mi na boneng hi ki jeng she tiếng kim cha chu nom jeng sok ba chu kot kan mi ong hanga ba mi long jonga ong daka tien ka basha tu pendu ke jeng arta tien kren hanga tu kren atrai ong hanga ba mi long jonga ong daka tien ka basha tu pendu ka jeng arta tien kren hanga tu kren atrai naman taburong blay sa basang sai sin pan kan ni no phai jong ni ka sngi ngai khublei phi nadu I pastor ki nong sharai jong ka balang ki ben basan I khot committee balang bat ya phi kilong kemi kilong pa ki para samla bat ki hep ki barit kat ki bedon ha kerteng ka jong try bo nong penim jong I Jesus Christ habala ong yanga ban sim ya kan ni ka benta haba I pastor ba I jong I pastor JS ngwi lapon yanga ban sim ya kan ni ka benta kan ni ka por jong ni ka jing syakri ngapur khat ngai puson mit labat sngi ka ba ngan kren ka ba ngan kren ndai para bangai ba
haman ki klip mat ki banga perkhat banga puson kawan kawe ka jingkeli ka ba prophet Elisha keli ya kategori kentei ayu padon haying jongpa ayu padon haying jongpa kani ka ju ka jingkeli kawan ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongaru ban keli yang ayu medon haying jongme lani ayu medon ha ka jing im ka jongme kumta ha kani ka no pha jong kani ka sngi ngasngau bat ngakwa banyak puson rengkat bat pi ya kani ka khubor ka bangla pensyong nong rim na ka kitab jong kisim ka baar ka kitab ka baar jong kisim ka lenong ka basaw ka khot ka baningkong bat ka bahnyau ka khot ka baningkong hadu ka bahnyau tungi duai ko pa jong i bah beneng mela ayo kun jong meu Jesus Christ ubang ngaji sngau bat ngaji sngau menor haduk mentaru ba me pediang sngau bhai ki nong pop ki bakum manga me pediang sngau bhai ki babun belin ki nong pop bat me map ya ki pop jong ki tu podiang trai podiang ru yang alem bat ki ya ki pop jonga to klet no try habau syakri jong meu yang hakan ka jakah kan ka por pediang ya kumba ulong kumba me pediang naki menor bat ki menta pediang ru ya bat iki kentin ki bami nak sentur ka jong kin long try tang nak benta ka burom bat ka burom ka jong me simila ka jong ka burom saladi akatang try ba unong penim jong Jesus Christ amen para wanget biin ka jingkeli ka bau prophet Elisha keli ya ka riu kentei ayu padon haying jongpa kawan shon ha ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ba ha bau prophet Elisha keli ya ka riu kentei sem kwa ya ka jingkeli ka teman long tang na kawe ka liang lani kata ka jingkeli ka jong kan long tang na ka liang ka jong ndrei kwa ru ya ka jingya keren ka interaction ka jong ki jong kata ka riu kentei bat prophet Elisha kum tau prophet Elisha lau dangi pulih akan khot ka beningkong bat ka baar jong kani ka lenong ulaong ayu nganle prophet Elisha ula keli laong ya ka nganle ayu na ka benta jong pa bat tu ya thu yang prophet Elisha laong susu tu ya thu yang ayu padon haying jong pa ayu padon haying jong pa para bangit bat perlok baik lesi sibun ki jingkeli ki bangi keli ha ka jing em ka jongi nginang tang ban keli ndrei ngi klet no ruban ngap ya ka sur ka jong blei ngi klet no ban ngap ya ka sur ka jong blei balai ka jia bangin ong bau blei jongi yo thia balai ka jia bangin ong bau blei jongi jubab nama nginang tang ban bu ya ka jingkeli ngim don pat ban ngap ya ki skor ki jongi ban hiyo sngau ya ka ansa lani ka jubab ha ka por ba kaya ka jong kendiat sapang gani ka kitab laong baki Jew bat kita ki Kristen ki Jewish Christian ki ong balatho ya kani kitab jong kisim da prophet Jeremiah balatho ya ka ha ka khandai ha ka spas nem ga ba khandai habau Elisha la yaj ban pendep ya kata ka jingkam yalap ani ka missionary mission ka jong haki benta ki basate jong kari Israel ki northern kingdom of Israel kumta ka ni ka lenong ka don nyautli ki khot ki bayakren syapang ka ni ka jingkeli ka ba prophet Elisha kuli bat kalong ru ngitip habang ipuli kini ki nyau tli ki khot ngiyo iya kamba ka bajia ka jang kata karip kentei ka babun ki telejian ki ong kadai ka kamba jong ka umpniang ka kamba jong ka umpniang the miracles of the oil parabangit bat yit karip kentei ka yatu ya ki ai baro ki bakadon how blay limbau prophet Elisha bat kalong hakani ka ju hakini ki lenong ki bat nyau tli ki khot hakani ka lenong ka badan nyau tli ki khot ka batayang ki lightly ki ai ki bakong san hakajing imubreu
Kabakan ni ka riu kentei bat ka ying ka jongka ki kendu. Perabang het be ka riu kentei ka don hapdeng ka jing du nong lani hapdeng kata ka jing syaram ka babun ka financial crisis ka badan ha ka ying ka jongka. Ka Bible ka yatu yang i bahadin bau tengah kurim jongka layap kini kibriu ki baka shimram u bau tengah kurim jongka shimram ki lakwan bantan ye ki khun jongka arngut ki khun senrang jongka arngut. Kumta kadon hapdeng kajing kerdu hakaying ka jongka nganget pinya menjur bat nga ya kowe kajing ong ka boong ka pela ka basuda ka pela ka basuda ka pensuda ya kajing long mensim ka pela ka basuda ka pensudaru ya kajing long mensim kani ka riu kentei kadon tang kata haba ka suda kajing la ka pela ka jongka ka dapram ka pensuda wat ya kajing long mensim ka jongka. Hakini gitu khot ngin yo iya kecingnya keren kabau keli u prophet Elisha keli ayu padon kani kari kentai ka ong ngadon tangi peniang iba kendiat ibasa satang kendiat i peniang ibasa satang kendiat kajing long mensim kabasa kerdong satang kendiat hakaying kajong kari kentai. Om tang bakta ya ke jinglong bensim kakta ru ya ki jingmut ki jing perkhat jong kata karip kentai kadon hapdeng ke jing takat psychological disturbing ka ba ki jingmut ki jing perkhat ka jong kata karip kentai ka perkhat tang kumno ban pelat ya ki khun ki jong ka na ka jing sya ring marau na ka jing sya te marau ki khun jongka arngut ki syaring merau nama ki ram nama kat financial crisis ka baya kendu nama ka jing no ka mensim ka jongka perabangin bein kini ki lai teli ki ta ki long ying ki long sem ki jongi abangi don hapdeng ki jing hakayok ka kon ngihiar ha ka jing long mensim bahabang ngihiar ha ka jing long mensim ka taru ya ki jing mut ki jing perkhat ki jongi bat ki wan ki jing hi phalo ha ki jing ya lenti ki jongi bahabawan ki jing hi phalo ki jing ya lenti ki jongi ki ta ya ka men ya ka jing mut ki jing perkhat ki jongi paralok bat para bangai be ya kan no pai sngi ngin ya pej ru ka e ka bajia Syaki ying ki sem ki jongi kai ke bajia ya ki khun samla ki jongi nama kini ki lightly ki mau besil ki badai bantai ya ka long ying ka long sem ya ka ying kristan ka jongi ngiduk no bat ngitroin no ngamat nga experience ya kata ka jing ya lenti ka jonga bahaba kalem kini ki lightly ki mau besil ka jing ya lenti ka jongi kandon ka jing sya elam baklang kandon kajing syak hiartma bat kandon kajing pat kajing pra jong ki yeng ki sem ki jongi ndai gani kariu kentei ngaju perkhat balai Elisha te udalai keli kerpang ya kariu kentei ayu padon hayeng jong pa kadon ka ka baburi ya ka long renyang jong kani kariu kentei kata ka balong special bahabau prophet Elisha ukeli ayu padon hayeng jong pa yanga ya fi ngilalong ki kerpang adu kata-kata para bangai bihit bat perlok akan kena pais ngi lese ka jing keli ka bau blain bu ka donut ka jonga ka donut ka jong pi ka padon lani ka ngidon nakabenta ka burom ka jong blai nakabenta ka burom ka jong blai adung idang don mo kita ki peniang haki kendong jong ki donut ki jongi ki basak kertong ki basak kendoi bat kendiat bagi melaban besar ya ki wei kani ki jinglong special lani kita ka special karakter jong kani ka riu kentei ka jinglong kerpang ka jong ka kadon ka wei ka bangila ban siam hakini ki lah nyaut li ki khot kata kalong kaya thu lut yo blei ha ki jing duai kaya thu ya ki jing ki jong ka kaya thu ya ki jing ya kendu ki jong ka kani ka riu kentei ka bla du no yo tengah kurim go mga ong mene haba kala ya kendu yo prophet Elisha kala ong ya syakri jong me tengah jonga ulayap bat me te metip syapang syakri jong me usyakri jong me tengah kurim jonga ulayap
bat metip yau syakri jong me nakine kijing ya keren jong ani karu kentei bat u prophet Elisha ngis ngau tu ba ka yeng ka sem ka jong ani karu kentei kalong ka yeng ka bakit ka baba ka yeng ka bakit ya ka lengkor kijing syakri ka yeng ka badon hasnda ka jong blei karu kentei ha prengkum kata kalej ya tu ha u prophet Elisha bat kalaong ba ukurim jong kau layap no kum tangi yo i ki kamba ki wan chia ladangi ya thu ye ki jing e ki jong i ho blei ladangi ya thu bat ngi ong yo blei ba ladangi ngim dang tang ki nong ya thu ndai ngi nang ru ban ngap ya ka e ka sur ka jong blei pra bangai ba in kai ka ba jia ha ki yeng ki jong i ha bawan ka revival ha ki balang ki jong i ngiyo i ya ka jing dap jong ka balang om tangkat ni lashlei da ka jing hem mensim habawan ka revival ha ka balang ladon ka jing yam ka jing linyar ka basher kai ladon ru ka jing linyar ka jing len tau ya lade ngi ong balai gitu kijia kawai ka de ka jing jia namar baki ya tho ya ki jing e ki jong ki hau blei ki wan sa ka yeng ka bekentang banya tho ya ki jing e ki jong ki chau blei hendrai tang kan nyau wat khat prat li ki snem ngila lek no ngila nang hiar ha kata ka jing long mensim ngila nang hiar ki parabanget ki ban ki sa ka yeng ka jong blei ki parabanget ki ban don ya ka jing duai ka bekerpang banya thulut ya ki jing e ki jong ki ngila kham shania haki jing start jong ka perthei ngila kham shania haki teknologi jong ka perthei banya thu yaki syaki wei ki relay ki ya thu yaki jing e ki jong ki haki taki AI how ji haki taki AI ban solve yaki problem ki jong ki baro para bangai pe ni em hakum kata ka pateng bat ka jok ka ba ngim slan banya thu yu blei haki jing duai ki jong i ki yeng ki jong i ki ter khong namar ngim slan banya thu yu blei haki jing duai atu don mo ka jing duai sya jing et hadu don mo ki jing duai ki bangi lenyar bat ngiyam hadu bangim sngau bakan ngi don kam menta kadu kan thei te kam up bakapor kan penyat iki baro ndrai kadu kan thei te ka lej banya thu au prophet Elisha ya ki jing e ki jongka kari kan thei te kam don da ka wei ka lat ka lenti kam don option da ka wei pat bakan lej ndrai tang banya thu hau blei lembah au prophet Elisha ba ka nagedi ka pateng ka bangim ka de ka pateng ka bangim don lat bangim don option na ka way pat desi ki yeng mani jong ikin dapat sa sisin ki yeng ma ki jing syakri ki jong ikin slay kin rem da ki jing duai ki yeng jong ikin slay ba kin rem da kita ki jing duai saudong ka lengwer pe kumboong temen kasih ngila nang duna haka jing long mensim ndrei ngila nang bun haka jing don ki jing em ba haka do ki jongi prabangai bein karip kan thei ngidon kani ka jing hikai ka bakerpang ka bangiho na kan kan thei ngidon te u Jisu u banya sahat na ka benta jongi balan de manga bat mapi ngi kloi banya thu banong ya ki e ki jing e ki badon haka yeng ka jongi ya ki e ki jing kendu ki badon haka yeng ka jongi ki kamba kin jia bat kin yai jiaru haka yeng ki sem ki jongi kabaan kabakan ka rupen thei ka long ba pendon kam ya ka e ka bakadon ka pendon kam ya ka e ka bakapadon habau prophet Elisha la keli ya ka ni rupen thei asli ki benta kata ka we ayungan le ya pa kabaan kalong ayu padon hayeng jong pa ngaju mudur bau Jisu Kristus ru keli ya kini kejuk kejing keli lada pipule ya gospel ke yo i bau Jisu kuli ya Bartimaeus bala khamat la na duka kpo ke jong kemi baki senran ki jong u kilong maka pop jong nore ka penlong mat la ya ne Bartimaeus ka pop jong nore ka penlong mat la ya kene ka pateng ka jongi ndrai u Jisu u kuli ya Bartimaeus komba kuli u prophet Elisha ayu ngan le
nakabenta jong me ayungan le nakabenta jong pa ong Prophet Elisha. Paralok bat parabangit bein ka Bible ka tho kumni ayu kini kijing keli ayu ngin le. Kamdei ka ba ublay umyo i, kamdei ka ba ublay klet no, kamdei ka ba ublay tip ya ka kerteng ka jonga, ya ka jing ka jonga, ya ka jing kendu ka jongi. Nrai ublay tip biang-biang ya ka ka jing don kam ka jongi. Ublay tip biang-biang ya ki ka jing kendu ki crisis ki babon ha ka jing ka jongi. Ublay tip biang-biang ya ka ying ka jong rip kentai ka beladu no ya tengah kurim mu jong ka. Kariu kentai te ka ong yo Elisha ngadon tang ka pniang ka basa satang kendiat kariu kentai ka tip bai ni pniang ibasa au khiu tang kendiat imla ban pendap ya kuat tang ya ka ying ka jong ka ya ki arngut ki khun bat ya ka umla ban pendap bat ngis ngau thu bakam num la ya ka dalei ban chu bam ban chu di tang dai tai pniang Bat kariu kentai ka ngau thu bada ini pniang ibasa kerdong kanum la ban pelat ya ka ram ka bakasya kani kariu kentai ka ngau thu badang da ini pniang ibasa kendiat kanum la ban pelat ya ki jing long merau ba ki jing sate merau ka jong ki khun jong ka arngut ka jing sya ring merau ka jong ka kariu ka pniang hang niru ka yeng ya ka ding mensim ka jing kali kalong hatung idang don mu ya ka ding mensim ko mga ong mene khat nyau khat prat ligis nem ngilayat lenti ngilanang pejak no ha ka ding ka jong long mensim ngiladang pejak no ka mensim na ka jing yat lenti ka jongi kamper pra banget beet kibriu tekin bishahar yang ibat kin ong bangilong kumta ngilong kumni ngikren kumta ngikren kumni ndrai ka bakam kong san kalong ayu pidon hatu pidang don mo ka pniang mensim hakap jonut ka jong phi haka jinglong kristan ka jong phi ngaju yas ngau ba kibriu ki ong ba hajing jat lenti ka babon haka jing ya kendu ki babon kibriu ki laban ben ki laban kho ndrai tang ka we ngaong ngayai ong ya ki perlok bat ya la diru ngayai penken mau ba ngawan ban syakri om yo blei om ya kibriu ndrai nga syakri yo blei uba it ning kong yang nga syakri yo blei uba it ning kong yang kariu kentai kam syam la set kot ya la de haying ka jongka ndrai kalami bran ha ba yo ngau yo Elisha bat ka keli yo Elisha bat kan dem kho si bakanong bakan nyatu ya ka jing don kam ki jongka bah ba ka don tang ini pniang ha ka jing im ka jongka Prophet Elisha Allah ong ya ka khilej tu sim tu pan keliang ya ki khiu ki babun na ki paramarjan jongka batu pendap ya kita kikiu dah kata ka pniang ka basa kaktin ka jong blek ya thu yang i ba kata ka pniang ka bala pendap kita kikiu ki ladap lin baro kikiu ki bapan kata ka riu kentai ka laong ya ki khun dang don mo kikiu ki khun ki ong om don kiu shu para banget bein ladang imat ya ka ladang idang don i pniang bekenja mensim nginum den jendela syakri ya ublei baki ong ublei bakrau ndrei ublei bayo tia ublei bakrau ndrei ubayo tia a giant sleeping god ki ong ka perthei ba ka pateng ka jong i ong bangi syakri ya tau ublei bakrau ublei jong ki kamba na du menor ndrei ublei ubayo tia akan ka pateng banginda don i pniang ibasa kerdong ha ka donut ka jongi ngin yo i bangi syakri yo tau blei ublei jong ki kamba a miracle walking god ublei jong ki kamba para bangit beit ka badon kam kalong ban pendon kam ya ka ka bangidon hatung idon mo i pniang iban pendap ya ki khiu ki babon hatu mongi don mo ka sap ka phong ka jongi ka bangin la ban pendap ya ki ying ki sem ki jongi ki sap ki phong ki jongi ki bangin la ban syakri yo blei ban pendap ya ka ying ka jong blei ka jing kali ngalong ngabu ha ki jing start ki jong pi
hak jing yet benia ke jong pi kabalai kabal ka riu kentei ka don ka dei ka jing ket kli kadon ya kata ka jing ket kli ayala di bakini ki khun jong ka kin sa sha ring marau ki khun jong ni ka kentei kin sa sha ring marau namar ka ram ka jong ki khun jong ni ka kentei kin sa sha ring marau namar ka jing mot ki jing perkhat ki jong ki namar ba kumong menne la ken ria no ki mau bersiu na ki lai na ka yeng ka jong ki Nrei namar baka don ka jingkit kli ha ka jengim ka jongka buon ki beong ya ka ni ka lindong ka pasau ka khot ka banyau hadu ka beningkong hadu ka nyau ki ong ya kata ka miracle of revival ka miracle of revival ka ka bajia ka yai pentemai ya ki jinglong ki jingman kumba ka dei banlong ha ka yeng ka sem ka jong ka ripken thei ladang idon ka jingkit kli ka jingkit kli ka jingkit kli jongi ki kemi ki pa ka riu kentei te ka kit kli ba ka snow syaram na ka benta ka jing syaring marau ke jongi khun ke jongka ka pateng ka bangi im ka don ha pedeng ke jing syaring marau ka jing syate marau ki khun samla ka jing syaring marau ka babun ha ki jing di ki bak syar khei jong ne ka pateng ndrai manu te ban sim ya ka jing kit kli mano te ban ong ban ya tho au blei ya jing duai mano te ban pendon kam ya ka mensim ya ka sap ka bakidon na ka benta ban kentiu pat ya ki mano te ban wan rapat ya kata ka miracle of revival ka ban penlong ya ki kum ba ka dei ban long da ka ba pen thmai bor au blei kabas hosik para bangai beih bat para lok beih kalong bangi long kum tang kum kitu kinong yat kai na Jericho se Jerusalem ki bangi yat kai na Jerusalem se Jericho ka ba jengai tang kum ba khat ar bat khat lai khat san bat khat framai ha ka jing jengai jong ka Jericho ba ka Jerusalem ha bangi yo tu breu ubla yap ba uban sayap no bat ngilong tang kinong pet kai ngilong tang kinong pet kai namar bun ki kam ki bangi hap pendem ki ravi ki nong hikai ki babun haba ki yo tu breu ki yat lat ngot wut namar ki kam ki babun ka jing syakri ka jongi kam dei ka jing syakri ka bangi penbun kam ya ladi ndrai ka dei ka jing syakri ka bangi rak ya ka long breu ka man breu ka bangi don ka jingkit kli na ka benta ka yeng ka sem ka jongi para banget bi bat paralok bi ladang imdon ka jingkit kli kini ki kinwan kejap ya ki khun samla jongi kini ki jingjia kinwan kejap ya ka long breu man breu ka jongi kini ki bajia kan ka pateng kinwan kejap no ya ki ayu ngin le hatungin long tang kinong pet kai ningin mi banong kita kinong Samaria ki bantei pat ya ka imlang salang ngaju yo ngau ya ka wei men bangadang red bahaduk mentaru ngadang yo ngau bahaba ki breu ki kenduk ya kini ki ya ki Kristan ki belek sekaying mani ki laong ya ki pite ki basmat sisa hadu kata pite pidon ka jingkit kli na ka bentaban kiu sekaying ka jong belai ki para Kristan ki jongi ki juong kumni da ka pen pai kitin ya kita kinong keli ki ong imban si pi banlet jing seng adi pite ki basmat mo banlet jing seng mban si pi ki ong para bangai beih bat perlok lada ka jing bani ka jongi ka dei kambon ka jing tang ban se kam dei ka jing kit kli ka jongi lada ka jing duai ka jongi om dang ban se kam dei ka jing kit kli ka jongi ladang yam na ka benta ka yeng tang na ka benjing ban se kata kam dei ka jing kit kli ka jongi ladang ya thu yo blei lembau trai jongi Jesus Christ tang namar bangim banse banya thu namar bangi yo yakini renjan ki pop ki jongi ngimban se banya thu namar yo yakini ki jing ki bangi kendu akhmat ka jongi kata kamdei ka jingkit kli ka jongi kata kamdei ka jingkit kli ka jingkit kli ka dei ka bawong unong ruai syem mensim ha ka jing ruai atrai pa revival akan sedang suananga atrai pak revival akan sedang suananga ungkam cem laong atrai pak revival akan sedang nak balang pokse atrai pak revival akan sedang nak wei pat ndrei usim ya ka jingkit kli banong atrai pak revival akan sedang suananga kata te ka jingkit kli
kabangi don kam ban sim hakani ka pateng kabangi im kabasau bat kabakadu kalong ki kamba jong ka jing pentemai ki sedang na ki jingkang ki bakang kerdep ki khang ki sedang na ki jingkang ki balakang kerdep bat ki balakang kop Prophet Elisha la ong bala bata ya kini kerukun tei ban pan keliang ya kikiu kumbang ong mene bah bala pan keliang ya kikiu ula ong bala bata ya kerukun tei ban kang no ya ka jingkang kang kop no ya ka jingkang jong ka ying jong ka bakala jia ka miracle of revival ka jing pen kelat ma ya ka ying ka jong ka namar bala kang kop ya ka jingkang jong ka ying ka jong ka ka revival kam sem jia haki ying ki sem kam sem jia haki balang kam sem jia haki yo ki hat ki jongi ladang im nang ban khang khop ya ki jingkhang ki do nut ki jongi ladang im nang ban khang khop ya ki jingkhang jong ka ying ka jongi ladang im nang ban khang khop ya ki jingkhang ha ka jing duai ki jongi para bangai ba i ladang im nang ban khang khop ya ki jingkhang ha ki ying ki sem ki jongi shibun ki wan ban hiat ma ya ki ying ka jongi shibun ka ting ka jong blei ha bakin wan kin ong om tang bakin tu ndrei ban penjot ban pen pra ya ki ying ki jongi ko mga ong mene haladang im nang ban khang khop ki jing di ki babun kin wan ban kiu ha ki ying ki sem ki jongi ki jing hikai ki babakla kin wan ban kiu ki ying ki sem ki jongi ladang im nang ban khang khop ki jing penjot bat ki jing penyap kin sejia ya ki ying ki jongi ki balang ki jongi ki don kam ya ka jing khang khop habang ong khang khop kamut ban khang ya ka jing khang ndrai khang khop ha ki jing hikai jong ka balang khang khop ha ka jing khlan ban pen khlan ya ki khun samla ban pen khlan ya ki prabangai ban pen khlan ya ki rempai ying kristan ungi im ka perthei ka babun sin ngiyo i ki jing hikai bakla ki bau buriu Ukraine ya ka pop ru kam dei ka pop namar ka jing snau tenat jong nore ubrio Ukraine ya ka pop hakmat jong ki wei kam dei ka pop namar ka jing snau tenat jong nore hatung inang mo ban khang khop ya ki jing khang ki jongi hatung inang mo ban khang khop bagi banabal kinum nak ban tuklar ya gajingnya dei gajongi bat ublei kadon ko ga jingjia ka bajia ko khun samla hasot silong habang adang don kum youth worker layathu bakata khun samla ka lej ban lej ka bible study jong ki wei pat bahaba ka lej ya ka bible study man ka por layakren balayo i ya gajing hem kam sim ka jongka Ndrei namar ki jingkhang ki sator palat para banget bat para lok ba i kalong ba kata ka hun samla la tuklar ya ka jing impersonal ka jong karu da kita ki bri ki basim kabu kabama kalong bayanga bat ya phi la tuklar no ya ka jing impersonal ka jong iru namar ba ki jingkhang ki jong ki telat than kabama kalong bala tuklar no ya ka jing ya dei ka jong bat ublei ru namar bagi telatan ki jingkhang ki jongi ayungin pen klan ya ki jingkhang ki jongi tangga tin ka jong blai kalabyang yang i ban pen klan ya ki jingkhang ki jongi tang ki jing hikai ka palang kalabyang we nong South Africa ong yang alap pen im dau Jesus Christ ndre la pen san da ka balang yang ngaru ngasngau bakaju yang alapen im dau trai jong Jesus Christ da ka jing it ba jing ai ka jong u ndrei la pen san da ka balang ka bangadon ya piru para bangai be ki badon ha ka ni ka no phai jong ni ka sngi kam dei ba sujia ring khat ka mong ne ban wan sa ka ying ka jong blai ndrei ya piru la da pen im da ka jing it ka jong blai ndrei ka jong ban kham kong san ka long ban kham pen san shu shu ya ka jing im ka jing pen im ka jong pi da ka balang ka ba pi don ka balang ka bangi syakri kam dei ka balang ka bala outdated lani ka blas lemportan ndrei ka di ka balang ka badon ha ka dok nuhut ka jonga ka jong pi ban pen temai lani pen wan pat ya kata ka miracle of revival bakan jialong ha ka balang ka jongi kum ba ka di ban long
Para bangai baik la dau blay keli ku mga ong mene habang perkhat mit la puson mit la bat sni sapang kan ka jingkren ka wan shon ya kan ka jingkeli ka bau blay ukeli lembau prophet Elisha ya ka tukaru kentei ayu padon haying jong pa la dau blay ukeli yang ngabat ya pi hakan ka nok pai jong kan ka sngi ayu pi don ha ka jing em ka jong pi ayu pi don ha ki ying ka jong pi Hatungi klo ini ban ong kumba kadon bandon kata ka special karakter la ni ka jinglong ka kerpang ka jongi kum ka ni ka riu kentei ka bangin ya thu yo blay try ngam don ngadon tang ban ya thu ha ki jing duai try ngam don ngadon tang ini pniang ibasa kerdong ha ki donut ki jonga i pniang jong ka revival i pniang ka jong ka jing pen kelat thamai ngadon try ya ka jingkit kli nakabenta ka balang ka jonga ngadon try ya ka jingkit kli nakabenta ka yeng ka sem ka jonga ki rip kentei ki nong komba ong ka ni ka rip kentei ki khon jonga ki syaring marau ngadon try ka jingkit kli bahabang idon ngi kini ki jinglong ka kerpang nginang te ban khang khop ya ka jing ya dei ka jong ibat ublei ngin khang khop ya ka jing ya dei ka jong ibat ublei ngin khang khop ya ka jing ya dei ka jong ibat ka balang ngin khang khop ka jing ya dei ka jong ibat ka jing hikai song ten rai kenang bangin te bat ki banabat ki numla bantu kelar yangi para bangin bi bat parlok bi ka riu kentei kadon ya kani kamat ya kani ka jing pen thamai namal bakadon yakini kijinglong bakerpang kijongka hatu manga mafi ngidon ni ya kijinglong ka bakerpang banginut banong kumbaong karip kentei ngadon yakani ka umpniang ka bapin kala thamai ucs liwe suong hawo bulai khot yangi ukhot ban mani ukhot yangi ru ban le kemen lempatu ladang idon yakini ki jinglong kerpang ki jongi ngin ya le kemen bat ublei kumbaong cs lewis ngi khot yangi ban mani bat ban le kemen ublei ni rap yangi ublei pensyai ki donut ki jongi bat ublei nyai kerku yangi ya ki jingyai lenti ki jongi ba ublei lembaga ding kamun sim ka jong ukari bible untang thamai pat sa sisin ya kan ka riba i ki jongi untau thamai pat sa sisin ya kabalang bat ki ying kristan ki jongi iwe pe iwe ublei na ka benta ka buram ka jong u amen ngilapoi sa kabawai jong ka jing syakri ka jongi sai sin pat ngai kublei pi we pe we ki balai don benta hakan ka jing syakri ka jongi ya pi ki basyong apa deng ka jing tai tha jong ni ka beneng bat ka jing syakri ka jongi kalong ka bejob bat ngangej ba ka jing kerku ka jong blei kinyai but ya ka jing im ka jong pi pin mi rengkat nang ni na ka jing syakri ka jongi ka wei ka bangaju pen kan ma kalong bangin song ya ka jing kerku blei ha ka jing ya lenti ka jongi bat ngin ya thu lem ya kita ngin ai lem ya kita ka jing kerku bat ngin multiply ru bangin nang ya weri ki wei ban wan syakajing syakri blai ka jongi ublai kerku ublai yarap yangi bangin la penwai no ya kajing syakri ka jongi da ka bangin sim bentalang ha kajing ruai ka nombor ka basis pa arpopra bat ka basis pa arpon rio sis pa arpopra bat ka basis pa arpon rio mensim bakhoj ublai badap da jing ai penduk nga bopom penkenduk nga bopom yo ngan hap syakajing jot mensim bakhoj naneng wan hiar hanga barem pen khoj bat pen kentang no tang yublei ngan wai rengkat light baru light li gid khot rengkat bat ka khoras bahadin jong kan ka jing ruai ngak snobha ban kerpat i temen pesan pe jongi temen pesan gs im in bu ki jing duai bat in pelat yangi daki jing kerhu penwai men simba ku jublei badab da jing ai ben kindu nga bapom yo ngan hap sha jing jo to ben nim pen tem mai han
ya lam nang hi kai kun u blengan yo long men simba ko na neng wan yar hanga barem ben khut ben ken tang no tang yu blengan yaro to ben em ben them mai hado no jong a shong to ya lam nang hi kai kun u blengan yo long men simba ko joan ding na ben pau hajan ben khut kloi kum yanga ben ko boda shisha to ben them mai hado no jong a shong to ya lam nang hi kai kun u blengan yo long tôiจะด้วยเอาตรายบุบเลจิงอันโยเอเมตรายไม่ลงบุบคราวตันบอร์ตันบคุยตามตรายกันบุบเลสิชาร์กิบเร่งเบรคันโดตรายกันหาเป็นยังจิงเอจิกรุมกรำกุมิประเทศอิมมันตาตรายกันไม่บัดเอกบอร์ฮัลเดียตรายกันงายูไม่เบรย์เอกบอร์มันตาตรายกันยังโยกคูบอร์ไม่ลายหังเอลังบ่าวสกรีจุไม่พัสตอร์ตรายกันอีรอยไปก็ได้ขบวนการลงที่โดนนูดกิจงเงียช่วยกันมีลงที่เบรีเขาพยายามดนเอช่วยกันเดี๋ยววันหลังโดนตั้งขันยัดกิจงเอทำไมกิจเงียจิสเนียทำไมช่วยกันเมื่อเป็นกลายก็คือคัมบ้าช่วยกันบักลงก็บักราวช่วยกันตัวรับเงี้ยช่วยกันเงินโดนก็ต้องกิจเอทำไมกิสเนียทำไมช่วยมันเป็ดตั้งทำไมช่วยมันเป็นละมันเละบักพลากิจเอมุจงเงี้ยช่วยกันบัดอายนี่จึงกระคุบกคราวก็จงแม่ช่วยกันกระคุนี่คุบบริปัสตอร์ช่วยกันก็ยิงก็เซมก็จึงเงี้ยช่วยกันโหมันอายก็ลาดใจบันสกรีแม่ช่วยกันง่ายอยู่แม่ตะก็จึงเอกจึงแม่ใจกระคุลางี้เวฟเวช่วยกันดอร์กัดบันเงี้ยช่วยหากจึงเอ็มจึงงี้บ่มังเงี้ยกีฬาบันไอทีบันสิญญาให้แม่บ่บันทิปแม่ไม่ลงอุบเลยบ่ต้องแม่ลงอุบเลยบ่คราวช่วยกันสงบเลยก็จึงด้วยก็จึงงี้นี่ปานี่กระปาหักจึงเยซูคริสต์จงปนิมจึงงี้บัดตัวหายรกบ่จึงเอจงเยซูคริสต์ช่วยก็จึงบ่จงอุบเลยก็ป่าแล้วมันสลบมันเซมบ่คุยตัวก็ดีลายเวก็กัดบันงี้เวฟเวบัดบ่รู้ไม่สลักประเทศนาริกบ่มสกุลนาริกบ่มสกุลอาเมน
Bikang babon. Ide keren ni ya. Hampir.
Kapuar gelak biang menginya sedang no ikjing syakri jongi kum ki kun kentai jong ka balang. Hak beneng kong ngawan ban pedang sobha ya pi iwe pa iwe hapadeng kejing sendiu jong kamariang rup ngelak ban poi kat ni. Pat nga pedang sobha ya kinong sim benta kam tam ya ikong ban biang i ban sim ya ka benta jong kejing plai ka ketien ke jong ublei. But ngat harai iba de ban polis dang bat wai impat lak ban poi kat tapuar ru telada abakut jong ni ka jing ruai ban kong lada impat lak ban poi ngan sngov ha ban kerpat ye ikong dulel daleng do in sngov ha ban sepulien nak tien ublei bat ban bu ka jing duai ti ngapdiang sobhaya pi baro iwe pa iwe akerteng ka bathiang nong pen im jongi u Jesu Kris kaktien ublei ko ong ale tungin yamani bat dem ngon tungin ya dem kho siu hakmat utrai nong thau jongi na ba ulong ublei jongi bat ngi long ki brio ka jaka plang jong u bat ki lang brot ha kakti ka jong u tangin ya le so ublei ha ka jing tuai kok pa ublei jongi ubab neng ublei ki met bat ublei jong ki men siam ki jongi utrai badon bor bat bolong unong pen em mula siu spa ya ki pop iperenjan ki jongi bengi long kum ni kumbangi long ken pa ka deira ka sang ti blei ban bor ka jong me ba me isen ei ban ra yangi sakjat jong ka tempna pan pan map ki pop ki rengkang ki jongi bar aba me map yangi ablei me alam yangi bengin la banang yai sakri me kamba ha ka jing em ba man la ka sngi ka jongi ni duai ka ne ka por kan rat bengi aingu ablei hadien jong ka jeseng ka bangi la ban pendap na do men step bat akan dikapor bangindon ke jasang gum ki kun kan thai ni duai au play ba men pen pau ke jing don kat jong mi na do pasdang adu bawai no isen ai ban kerkhu yang i wei pa iwei bat kerpang ikin di nong sim benta au play halala ki jong ki benta ba me menang ai ke bor ke jing pusat men sim jong mi kham tam mi sakri ban ai ke kubor ke jong mi kerkhu lang yang i wei pa iwei na do pasdang adu ko bawai no nambah ketang batiang badan bon nong pen em ba i jong Jesus Christ ni duai amen yang ni ruai lang ke jing ruai ke ba sispa lai pun rio na batmai sispa lai pusau na ke barim kaktien jong me ke ba koridor kum kaksiar bala pen prang kaktien jong me ke internet kaktien jong me ke ba bang ke ba dap da reu ngap do nuot jonga ka pendam jing jirwai bi sispa lai pun riu sispa lai pusau subhanya yang lang ka tin jong mi ka ba koridor kom kaksi yar blapan prang ka tin jong mi ka itenan ka tin jong mi ka babang ka badam darangap dono janga ka pendam kanyalam ka tin ka jong mi leng ba ka rit lawang nun ka nilang u obatation bagi Israel kenang bun kabakor dap dajor banyalam rubadon bor abaken mau kituk kisngi bangashem skawababun kajing sawa kaftin jong mi dono
Suaman nilang jingruain pulin ketukan nak tien jumble nakasam kapacisma na puwe kikin tien gibo ong kumni ko try kadonot jonga kam sarong lemne ki khmat jonga kin khmi meng lemne ngam shem yat haki ki bakraw lani haki ki ba palat yanga ki ba phala yanga da shisha ngala penjanjar penjajai yala kemensiam samba ar pulai bede utrai ulong nong ablang berot jonga ngan nom kerdu upintia yang kijang kaplang jengam uyalam yang harut ki ki banjanjai upen paipat ya kemensiam jonga ulayalam yang hakilenti kahok na kebenta kekerteng jong tungin nilang jeng doai Kokpan jongi ba beneng kumni sasisian patrai ngiwan hajan jong me haneng kapor jong kaneka no paisni kutrai be kum ki kun kan thai jong ka balang ka jong me trai ngiyo ban kiu biang sasisian ban lum ban yalang ban syong ban sakri ban te keduan ke jing mani jongi yame kunran be namar ki jing sen be ki jong don kat ka jong me melap penla yang ni kumni kumbangi long kutrai be trai kum tang duai na benta jong ka balang ka jong mi hi ka badon hang ni ka trai ka ba melase shibun ko trai ki nong sharai jong ka balang hakini ki tayau ki bala dep ko trai mela penyo ki nong sharai ki teman basan ki ban trai ki ban kiet ban ba ya ka kam ka jong mi trai na man kata ka long ka jeng kerku ko trai ka balang jong ni mat kumju ki rempe yang kristan jong ni ha ko ba ki nong sharai ki klan ko trai ka balang do ka klan trai namar kata ngai nguru ya me hana kapor na bantang shibun ki banging ya kandu ko trai khamtam haki bun ki banta jong jeng im jongi ko kan rabi ngadwai na banta kan kapor ko trai na banta inong kren ko trai iban sa ai ko skri ko ba ka jong me ko trai ban sam ka tien habdang jongi kum juru trai bi kedap ta ki jeng sungu ya me bahakan kapor trai melathe ya uslabba ujing kerku habdang jong ka jeng tenrang jeng terkong jong kan kamariang ko trai bi mela ai no slab penjanjai ko trai namar ke jeng ai ke jong me ko trai bi na banta ki jongi ki khun ban riu bangin yo gen ko trai ki jeng tengan bat kum juru ha ke jeng im ke jongi ba man kasni ha ka bangi bun ki jeng ki jeng le ki bangi kendu ha ki jeng pang ki jeng sitom ki bubun jat ko trai ndeng sungu ya me namar me don me trai unong pen im ubak rau bat ubak don bor ya baro batip ke jeng im ki jongi wei pai wei bat kum juru khamtam ko trai bi melapan la yang ni kum ki long kemi ko trai jong ka balang jong me habangi sakri me met bat men sim ai ka bor yang ni wala ki mabun ko trai ki les don habdang ki jeng pang ki jeng sitom ki rempe yeng jong ni ki mat ki jeng le ki babun jat jong kan ki berthai ndai trai bi mem sem la ino namar ka kti ka basbun ka jong me ba mi yu yeng ni kendang na jrong bangi long kum ni ko bangi long wala ngi tulot ngi long ki mapop ko trai ki baduna sibun ndai trai mem sem li ino yang ni ho trai bi duai sikentin na menta ki rempe yeng kristan jong ni ki long kemi bangi bun ki jeng le ki jeng habdang ki babun jong kan ki jeng im jong kan ka berthai ki ba wan ban thambor ko trai yang ni lang ba ki pop ki babun ki jeng dum ki baka yang ni ko trai ndai me ko trai mem sem la ailat iki bat me ya yarap yang ni bangin tan yang ni bat men kerku yang ni ko trai bangi long kumni ko bangi long bangi la ru ko trai ban sakri ba men yang ban sa ban sakhi ya me ha ki por ki jeng im ki jongi jesu bi and wai ru na ban ta ki tu ki rampe yang kristan ki long kemi jongi ki badon badang ki jeng no rang temen ha ka met karta ka jongki ai ki ka bor ki jeng sat ki jeng khlan kum ju khnang ya ka ba ki la ko trai banang ya don banang penrehem ko trai jeng ya sang kan thai jongi namar ki long ki ba hikai ba ki nong yalam ki ban tei ba ngiru kum ki ba nang hapo ki jong ki ngi yo man but ban yo ka nuksa ka ba
kambha ki jong im ki jong ni bangin sakri me trai bi kum ta shimti yang neng kapor bangi sakri ki jong ni kan hadu bangin na pendap ya ka ai baki ki brokhoy ni buti sang ti blai ki jong me shim nang kaborom ki jong barong en IT seme namai kini ni pan bangi duai katang Jisu no penim amen. Kini kilong kijing penbena. Hagani kasi utrai kabanwan kata haka artarik umaj arfo san. Ninyo jeseng bat inong pulis dang bat duwai hakani kasi dan kijing kala idei i Mrs. Cecilia Warshong. Bat inong kren i Mrs. Risa Dashisha seemli. Bat kijing rai kerpang na i Miss Clarin Karkungor. Inong si sentio ha kasitarik umaj arfo san idei i Miss Evangel Nongplo. Tau inang ilam jing roa ha unu benai wan tau benai maj idei i Mrs. Bala Lingdo. Tang kini jing benai. Tangi poi sekawai pak kebentar kejeng syakri kejongi kita kalong min syakri yo play de kejeng ai kejongi but hakani kebentaru ibadai ban ai ke special number im shimla ban poi di berpat i kong sarang inya lam yang i dekat jeng ruai chorus ke bakat riu kat mengidang ya lum ya kejeng ai ngo but hadin balum kejeng ai ngo ngasong haban kerpat ya i kong operation lah iskong hawan wan penkentang ya kijeng aingo. Tengah nyepi ke chorus kebakan riu. Benlong yang atrai, jeng em kum jeng ruai. Kabanyai pensawaku boka ding pna syayang atrai ban longkum jing ruai kabanyai sawa ado hala kata baji suban syongke Hakadono jonga uraya dono ngosi ban pens ngaba syayanga atrai ban longkom jingwai kabanyai pensa waku boka ding pna tuan pendam macam tu. Sesisen parko try. Kan ngedap dekat semua apa crowd yang aku try. Aku bangila yo biang go try bi. Ya kapan ya selok ya kapan mani ya kapan syakri ya me. Kum ki kon kan thai ki chong me aku try bi.
trai ngi ai ngo ko pa na mar ki ai baro ki jing ba ki jing subun ki jing da sin ai ki jong me yang ni pedang ki jing kriat pedang ki jing terot pedang ki jing no jong ka met ka jong ni kum ki khon kan thei han rei ngi yo ko pa ya ka ban mani ya ka ban shakri ya me ko trai ha ki slajat ki khot ki bakentang ki jong me ya ka ba me ko pa menang ai ki jing kurku ki ba kodor ki jing im ka jong ni ki ban malang ka sngi ko trai bi menginang la ko pa ki khon kan thei ko pa bi ka jing kit khle ka jong ni ko pa bi ya la ka jong ka yeng ki sem ki jong ni ka jing kit khle ka jong ni ko pa bi ya la ka jong ka balang ka jong me ko pa bi chi su bi ba kodor to kor shan yang ni ko pa bi ho ko pa bi ni don ka ni ka por ko pa bi ya gini ki jing ai ki ba kendiat lang ba ki jing kurku ki ba kodor ki jong me ki jing im ka jong ni ki ba mana ka sngi ko pa bi sing ba ko pa ya ka ban kurku pen kan tang ni ki sya ka no ka kam ko trai bi kum ka jing sang kan thai ko trai bi ka don ko pa bi la ki jong ki project ki kam ki jong ka ya ka ban penyai ko pa ya ka hima ka gospel ka jong me ha ka no ka benta ka ba me penset ha ki terpeng ki batrat ki jong ka kurku ko pa bi ki baro ko pa bi ho ngim la klem da ai ngo ya me ko trai bi bahaga ne ka sngi ngi yo sibon ki jing kai ko pa bi bat kum juro ha ka ne ka por ko pa lang ba ka shakri ka barit ka batrat por ka jong me ko pa bi ai ko pa bi ba ki ai baro ka ba ka shakri ka jong me kan perta ko trai bi nara ka jong ka sentur handrei ko pa bi ka jing persat ka long ka jong me khnang ko pa baki ki bangin yo asngeu ko trai ken long si sha ko pa bi ka jing bam ya ka ne ka man sen ka ba kodor ka jong ni bingin ang la ko pa kum ki khon kan thei ki jong me bingin ang yai shakri ban mani ban pendan buram ek terteng ka be im ka badan bor ka jong me ha ki benta baro jong ka jing im ka jong ni kurku ko pa bi ki baro ki bangila pendap bat ya ka bangin sa pendap tonang yai kurku bat tonang yai petin yang ni ko pa sngew ko pa bi ki jing duai ka jong ni ka ni ka por ha ka teng trai blong nong pen im jong discourse amen. Mapen pau ki jing sngongo ka bakrau na mentai I kong duldai bla shim ka benta ban pen puli na ktien ka jong blei ba ka jing duai ba la kam dei ka benta ka jong iru blei nang ku ye pi kong bat ni ai ngu na menta ki kong ru bla duai pen kentang ye ki jing ai ngu akan ni ka por ngi la poi sha ka benta ka ba ko dor tam ka la ka ta ka long ngin yo sha skor no ka ktien ka jong blei but sesi sien ngap diang soba ye kong wan biang ki iba gloi ban sim ya ka program kumbala penbe bleun kurkun dan kat bat pi kong ka ban yalam ye pi pusat ban sim ye pi ha ka jing kran ye ktien ka jing ai ka ktien ka jong u but shwa bangin ya ngin yo ban sha skor ka ktien ka jong blei ngin ya ruai lang ka jing ruai ka ba shi spa lai phunyo na batmai shi spa lai pusan na ka barim pa atra yala jing sawa menta da ka bor bakrau ban yale ikaktien jong me sha bu briu umla kan pau yat keleng ding boneng thang ka bamman bat jing meng shispa lai punyo tôi nhìn nhận lòng baro pa atra yala jing sawa menta daga bor bakrau ban ya leya kaktin jong mi shabu bril la kan pa yai
bami dapau din bane lang hami kum haka ni ai nyen le. Haswab ngini osngo yaga ketin ka khubon ga ketin ke jong play tungin lang khmat jong play ke jing duai kokpa jung yu bahab neng wan bandem ki slajat ke bakhoj ba ke badon bor ki jong me ko konran hagani ka pojan me jong ni ka sngi ke bakhra ba ke bakantang ke jong me nga ai ke burom ke jingo ba ke jing pandon burom tang shame na mar me melong ublay ubadap iga beneng chujrong ba de ka khandeu shatabian ublay ki met ba ublay ki man sim ki jungi ublay ba kraw ba ublay ba dap daga jing e ba kan rai ga jing isnai nga aingo ye me ko trai na mar ngati ba tanga ka kerteng ga jong me ki khosi baro kin dem krop ba thlai jon plashna ba me melong utrai ba na lor jong me am don ki we pat ki blay kin ko ji so ba e jonga nga aingo ye me ko trai na mar ga jing dorang kat ka jong me lembat ngi kum ki kon ki bala siu spa ki jong me ha ga ka sngi hi baro ko we ha ga bangela yo ban shakri like lo ya ka kerteng ga jong me na do dang step kin ko trai hadu ka ne ka por ka ba manta nga aingo ya me na mar ki khubor ki bangela yo lang ba ki shakri ki jong me ka ne ka sngi da shisha ki long ka jing kar khu ya ka jing em ga jongi kin ko trai ban ga sngu ya me na mar ka ne ka por kin ko trai ha ka ba me malawal lam ki jat ki ba torlot ki jongi kum ki khon kan thei kin ko trai bangin don ha po jong ne ka yeng ka ba kan tang ga jong me na ka ban tang bangin yaro mani bat man pandon burom ya ka kerteng ga jong me ngada duai ba men kar khu yang i wei pe wei ken ko trai ha bangin sngapan sa skor ga ktin ga jong me ya rap yang i ken ko trai bangin lapan panthli si por ya la de ban ai jaka ya ga ktin ga jong me ha ka man se ma da ka do not ga jongi ya rap yang i ken ko trai bagi jimut je berkhat ke jongi ken long ki ba shai ba ka do not ga jongi kan long ka ba kloi ken ko kan ran ban pediang ya ga jing shisha ga ktin ga jong me a trai ngada duai men kar khu kar pang na ka ban ta jong ga shakri ka barit ka jong me dala di ngam la ban le e ro em ken ko trai ranga da pediang ya ga jing pan sle ga jong me ka jan mit ba kan toy na ka khet ka jing snai ga jong me ba ka e ka bang don ban kre ko kan ra ba ba kan da long ka jing kar khu ning kong yang a ba ding ilang baro ha ka por ken ko trai kar khu ken ko trai la ga jong ga shakri ga jong me yang sanda jong a ko kan ra ba ba palong inga tangkum ka tandong jong ga jing pan sawa ken ko kan ran keren ma me ko ji so be jong a ka e ka ba men don ban keren yang i ha pa ding jong i kum i khon kan thai ken ko kan ra ba en trai ya rap yang i bengin mi na ka yeng ka ba kan tang ga jong me rangkat begini ki jing kar khu ha ka do no ba ka man sem ga jong i ngim nam long shu ki jo ki bre ki ba wan rong ken ko trai han rangin long ki bre ko bali mat ya ka jing pan thamai bor ka jong man sem ba kho jo jong me ngabuti ka jing shakri ka bang sa ka jong i ka por ha ki ti blai ki ba don bor ki jong me nga ai ngo me sngo ban me pdiang ngi ken ko kan ran na ba ki ne barong i pa na ka kerteng u jisu balong nong panem jong i manta ba shu ki bom ju ko ro hala karta amen nong ko nga sngo ban ai ngo yu blai na mar ki jing i ka jong u ka ba pla yang i bengin long kum ni kum bengin long hadu ka ne ka por ka ba manta ngasngo ban ai kublay ya phi baro na do ikong chairperson ni ba panya ya gani jing shakri blay ha gani ka por jan me jong gani ka sngi ya phi ki para long kami ki ba e ki jonga ho trai nga ai kublay ya phi ha ka kerteng ka ba im bat ka ba thiang tam ka jong trai ba unong paniam jongi uji sukres nga pan paru ya jing sngongo ba da jing sngo buram na ka banta jong phi ki de khot jong ka program committee jong jing sangkan thai ki bala pan yo bantar lem hanga ka shakri ka barit ka jong trai ban sam ya ko khubo na ka ktin ka jong blai ha ka ne ka por ngadang long thamai ha pring jong phi dang don si bon na pring jong phi ki para long kami ki be ki jong ha ki bangam pat la ban itho han rei ka wei ka bang kwa ban share ha pring jong phi ko jing sangkan thai ka long ba nadu bang sedang ban join kasin ka baning kong bangan panyaso ya ladi bat phi ko jing sangkan thai ngam ju sngo long nong wei ngasngau e ngasngau jo namar ngayo i ki dur khmat
kiba pi pedang sngau bahaya yang aga sakri ke berit ke jong trai dei namar kan ke jing e ke bapi kum ke balang hi barok ke we ki pen pau sanga ba ke yeng ke sem ke jonga ke ba pelong yang iru bengin transfer ya ke balang ke jong irang kat bat pi ha kan ke balang ha pok se bat ngaduai bat ngeng ba ke jing don ke jong irang kat bat pi kum ke balang kan long ke jing ker khu yang ba ke yeng ke sem ke jonga hi barok ke we ka kubor ka banga pen kre ka long serim bahaya ka ega ba I propastor jongi la kren ha ka por han rengenge ba ble udon ban kren ngi leng ba jong ka kubor ba ka subject ka ba nga kwa bangin puson lang ha ka por ka de sapang ka jing pen kentang yala de ngal pan song nong rim ya ka bantana ka ktien ka jong ble ka ba pila ban syam ha ka kitab ka jong Joshua kalau nong ke bahnyo ke dekat nak ke bakat lai kiktin ke baong kumne to yeng no pen kho yo paj ba to ong ru to pen kho yala de hamar ke balasai na ba kumne ong trai u bleki Israel don kata ke basang hapdeng jong me ko Israel menom la ban yeng akmat ki nong shon jong me haban de me pen mi no ya kata ke basang na pedeng jong pi kajing pen kentang ke de ke we ne ki subject ka badon kam e ka bangene kran hapdeng jong i kum ki bangen namar bangi imah kini kisngi I kumbangi kum gimbangen ngila suya kompromis bat kini ke pertai kakten pen kentang ka wei pak jemut ka jongka ka long ban pen kerpang ban pen khoj bat ru ban pen ya khlat no niki eke bakan jado siki eke bakan jaman sem naga bakan ja pertai sika bakan ja beneng naga bor ka jong soitan mat sika bor ka jong blei namar kata ka jimpen kentang yala di ka khot yangi sakijing sakri blei ka basisha jong ka jing em u Joshua ukran bon sen ban pan kan mau yiki kun Israel baki dei ban pan kentang yala di namar utrai u le eke bakra bat ki bapla haba ki le kumta ngi kan mau haba u Joshua bat ki kun Israel kilami no ban le siliang jong ka wa Jordan man yo kanti ya keri kanan ya ka bau trai bau blei ulas mai ban ai heki man haswa bikin jam sa siliang jong ka wa Jordan u Joshua u khot ki kun Israel baki dei ban pan khoj mat ban pan kentang yala di ong ha ka kitab ka jong Joshua hi ka lanong ka ba lai ka dekhot na ka ba khat na ka ba san teu Joshua long hau pai ba to pan kentang yala di lasha namar lasha u trai un le ka jing phla hapdeng jongi haba ki breu ki pen kentang bar ki pen kho yala de utrai ule ye ki eke bakra bar ki bakphala ngi kan mau kumno upen yang kum ka kanton ye ki jong ka duriau bar ka rangkau kala pau bar ngi kan mau bagi kon Israel ka liok ban yai rangkau kum juru ngi kan mau kat bakum ka kten ka jong blei haswa bikin pen kelon ye ki kan ro jong ka Jericho ublei ule ya kan du shwa yu Joshua do angel jong uban ong ba udei ban pen kentang mat ban pen khoj yala de ong hau Joshua ka basan na ka bakhat san to loit no ya ki juti na lagi selajan namar kata ka jaka haka ba miyeng kalong ka bakentang kum taru Joshua ula le bat ni yo I bikila job ya ki nong Jericho dei haka por bagi kon Israel gila dei ban yele thma bagi nong ai Madu Joshua ula pak beriu na Jericho sya ai ban lek jungo ban lek pet ya kari ai bat had kini ki beriu kala lek bat hadien bakila survey ya kari ai baro ka wei kala wan pai pat Joshua bat kila ong ho Joshua bakim don kam ban lek lut baro kini lek tang kumba ar ni lai hajar kala biang e na marba kinong ai kilong tang khandian dei ha kani ka ban pa bo Joshua ula klet ban khot ya ki kon Israel bakin pen kentang bat pen khoj yala de le se ga de ga jing news ting ke jong Joshua bagi kon Israel hi namar bagi yo I bagi nongshon ki jong ki long tang khandian bat ki batalot bor de namar ke jing tolot de namar ke jing klet ke jong Joshua ban khot ye ki kon Israel ban pen khoj mat ban pen kentang ye la de yo I bo akhan sem la ban phlai lagi jong ki pom mat kum taru ki sha job bagi nong ai wat ki long tang khandian nagani ke jing jiang yo I bo blei la ban sha ye ka pop ka khang lar ru yengi bengin job ki nongshon ki jongi ni imagi ni kisngi ki ba e bar ki badap tang ni ki jingele ba ngi yo iru bo bomanu la trai don bor e ki ni kisngi
Agini kis ngide namar kata lem dangi pen kentang bat pen khoi jala de nginom la banila persha yiki bor ki jongu setan namar ka pop bat gajing bom khoi ki don gajing em gajongi de namar kata ken la khot yingi se gajing pen khoi ong ha kene ka tin gajong ble ka kitab gajong Isaya ka lanong ka basan bukan dai na ka baar han rei ki jing bom hok ki jong pi ki la pan ya khlat no na peding jong pi bat u ble jong pi bat ki pop jong pi ki la ka ya ga khmat jong u na pi kat ba unom sngo ngi iba kapop u akan kala lapi u bad ula hap ka jing salam temau ma u ba ka yeng ka sem ka jong ui baro ka wei ka e ka bo blei u kwa ban pan kan mau ngi leng ba jong ni ka jing ja ka long ba ngi dei ban pan kan tang bat ban pan karpang yala de namar ngi imma gini ki sngi nganong ye pi ki sngi ki ba e bat ki ba khaddo ngi ibo bomanu la rung jubor se ki yeng ki sem gi jongi shaki kon gi kti gi jongi shagi imlang ga salang ga jongi shagi snong gi thau gi jongi bat ba kham sno shar khai ka long ba wat chaka balang ga jong blai namar bo shaitan utte bo don stang kan der ka por ong ga ktin ga jong blai ha ka kitab jing pan pau ka nong ga ba khat ar na ka ba khat ar kam dei shu ka por hingi kum bangin su pe kai ye kini ki jing sniu ba kini ki jing jot ki ba jia sau dong jongi an rei kala dei ka por hingi kum bi khon gi jong blai bangin sngo khia ban sim ye ka senjam ban pan khoi ban pan kan tang ya le de ban duai na ka mata kini ki e baro ki bang yu i ki ba jia sau dong jongi Shibon ki yeng kristan ki jongi ki ni ki singan ong ye pi ki do no ye ka jing e ka jing long ko wei ka jing seu tho jimot hagi ye long yeng long sem ki jongi ni do no ye ka jing suk ka jing kemen ki khon ki jongi ki ya hala ka jong galanti ki don ru ki khon ki bom ko ngu su ila ki jong ki keme ki pa ki bom ki ba la jangai no blai ki bal im bar ka ni ka parthai ki bal ngop se ki jing so baha jong ka ni ka parthai ki bal ngop hagi jing di ki ba pan bu ai kum ka kiat u drugs ki ba im auria bat ru ki bom bang shu ban kiu se ki yeng ka jong blai la dengi kwa bo blai un pan kaladur iki long yeng ki long sem ki jonga bat jong pi u blai u khot yeng ye ka ni ka por ko ki me ki ba ye ka jonga bangin yit ba ban pan kentang bat ban pan karpang yala de ngam tip kan nongon da pedeng jong pi ki baju pelut por ha ka jat ka deng phna ka jong trai ban no paniam jongi Jesus Christ ban duai na ka banta ka ying ka sem gi jongi ban na ka banta ki khon gi jongi na man ngan ong gi phingi em gi sngi ki ba khaddo om dan da ka wai par ka atiar ga bingela ban ni persha iki bor ba ki bu thap ki jong shaitan bar ka pop ki ba wan sa persha jonga ba jong pi ki dur ba ki rukom ki ba per 100 tang da ka jing duai ban da dang ila ban pan rik del de khmat jong blai ngam arta ten bo blai un le ki ba krau bar ki kamba kinjia ha ki yeng ki sem gi jongi namaru blai ula kular ban le ki ba krau bar ki ba phla ha bangi pan kentang bat ngi pan karpang yala de kumbo blai ula le ki kamba ha ka wa Jordan bar ru ki kan ro jong ga Jericho namar om don ga bam la badu blai baro kalong ga bala badu blai ong ga ni ga tin ga jong blai ha ga gospel ka ba kumu Matthias kalong ga ba khat khandai na ka ba life pun riu do briu kalong ka bomla han roi badu blai ki e baro kilong ki bala tungin duai bo tungin ye kam kanti ye gi jingkular jong ka tin ga jong blai ban ong ko ong Joshua manga ba ka yeng jonga ngin sakriyo blai ngin duai bengin nom lek no na ka ne ka parthai lam dangi yo i ba ki yeng ki sem gi jongi ki sakri yo blai ba im ngi imro hakini ki sngingan ong ye pi ba gi jingpang gi jing stom gi bahar kom ki lami ye ka ban pan sitom yo briu ngi yo sngo ban yo i ya jing du no jong ki paraman sim ki bakodor ya la jong jing em hakirta ki balengkot na ki jing pang na ki jing sitom ki babonjan han rai ka wei ka bangi dei ban tip kum ki bangai bagi jing pang ki jing sitom ki bangi kendo kim jak lam ka jing tip ka jong ublei wat hapeng ki jing pang ki bangi ma da ka jing em ka jongi ublei u thau ya kalat bangin yo lai leng ba ka jing sumar ka jong ki doctor wat hapeng ki jing pang ki bangi don ublei u khot yangi bangin pai si ki jing kular jong ka jing pan khia ki ba don ha ka ne ka tin ka jong ublei ong ha ka kitab Isaya kalau nong ka basan pulai ka khot na ka basan han roi la pan mong yu ni na mar ki jing rangkang jongi ba la pan lo wet yu na mar ki jing le bom hok ki jongi ka jing pan sitom ka jing suk ka jongi ka la long halor jong u ba da ki jing em snam jong u la pan khia yangi susu ka tin ka jong ublei ka ong ka baneng kong ka jong Petros kala nong ka baar ka khot na ka baar pusau u badal lade hi ula ba no iki pop ki jongi ka met jong u halor kata ka ding ba haba la yap no sha kita ki pop ngin yo im shaka hok bad da ba da ka jing ngam snam jong u la pan khia yangi abangi ma da peding abangi ma di jing pang ki jing stom ngim dei ban on ngim dei ban khnyum pan ngi dei ban ai ngo yu blei dei na mar gini ki jing ba gini ki jing pang ki jing stom ki bangi ma da ki jing em ka jongi ka ba pelong yangi bengin jan shu blei
namar ngitip bagi jing yarap bagi jing penkhia ki don ki kiti ki jong ublei namar gi dekat met ki jongi baro la tho ki kitab ki jong ublei ong ka ka sam ka basispa lai bu khandai na ka ban riu ki khmat jong me ki lio i ka tanrai bom pat long dur jonga bat ha ka kitab jong me la tho ye gi dekat met ki jonga baro ngamut ban ong bala dengi imah jan jong ublei la nengi yai ban ngi sakri ublei bangin nom kandu so i jing pang jing stom ngin ye kandu nganong ye pi ye jing pang jing stom gi jing ele ki yong ki lang thari ngin ye kandu ka jing im ga jongi kat bangidang im ha ka do han rei ka e ka ba ublei upan kan mau ngi leng ba ka tien ka jong kum bala puli kong mane na ka sam ka ba ar phlai ba ka jing im ga jongi kum gi bangej kam long ka ba su jar ngam sa la ne bangin su yai ba ya lo ya harot kita ki gi ba jai han rei kin don ki them ha ka jing ya lan ti ga jongi ha bangi don na ki them ublei u khot ngi kum gi khon gi jongu ban ong kum ong us em deben la nga ya ru yi ki them ga sarneu jong ga jing yap nganom sep te ngi ga basneu na mar me don rangkat ma me bat nga badu dingdo badu sando u jong me ki pentengen yang han rei ka jing bomla ka jongi ban shania ha ki jing kular jong ga ktien ga jong ublei ban badru ban pen khoin ban pen kerpang yaladi ngi du no ban ma di jing kerku jong ga jing pen khia ye ka ba ublei ula kular ban ai hani de na mar kata ublei u khot ngi leng ba jong ni ka khubor bangin yit bha yaladi ban pen kerpang yaladi na ga ni ka parthai kumta ken ngin yo i bagi jing kerku ki jing pen khia ki kamba kin jia bat kin to ya ka jing em ga jong simet ha ki yeng ki sem gi jongi bat kumta ru ngin la ban sakri khamba yo ublei na ka man sem jong jing sngongo bat bangin mad ye ka jing rahem jong jing sakri blei langi don hang no ru na mar ublei ula kular ha ka kten ka jong u ba un om bo ka wei ru ka jing pang ha ka met jonga bat jong phi la dangi la ban yai kat bakum ka kten ka jong ublei ong ha ka kitab Exodus ka lanong ka ba khatsan ka da khot na ka ba arpun riu lada men ngap biang ru ya ga kten jonga ya ga kten jong trai u ba ublei jong me bat lada men le ru ya kata ka badai ha khmat jong u bat men sha skor ru ya ki hukum jong u da ka barakhe ya ki nyam ki rukom jong u baro ngan om dala bo hame ka wei ru ka jingpang ya ka bangalawalam ha ka ri Egypt na ba manga ngalong utrai u bala pan im yame ka jing duk bat ka jing kerdu ka de ka wei ka jing e ka bangi ya kendu ha gini kisngi han roi ublei bangi sakri ngan ong lipi kwa ingi ki khon gi jong bangin don ha pading gi jing duk ka jing kerdu ublei lo ong ka kten ka jong to wat shwa pi ki hima ki beneng te ke baro on sa lang tam hangi ong ha ka gospel ka jong Matthews kala nong ka ban riu ka de khon na ka balai phulai ublei balong pa jungi u bahabneng kwa yangi ki khon gi jongu bangin long ki badok ki bakardo ki bajanjar na marwat ngi ki kimi ki pa ka do ru ngim kwa ba ki khon gi jongi kin long ki badok ki bakardo ki bajanjar ka jingim ngi kwa tangi ka babhatam na ka bantala gi jongi khon na ka long na do ka bam ka di ka kup ka sem ka jing nang jing stan ki kam gi jam ba de ki banta baro ngathrai om don ngi ki kemi mo ki bakwa ban yo i bagi khon gi jongi kin long ki baduk ki bajanjar ki so sa ta ga jing im ga jongki te pi mut kat no tam ti u blei jonga bat jong pi bala thau bat pelong yangi u kwa tang ye ki ba bahatam na ka banta jongi ong hang ni ka gospel ka ba kumu Matthews ka lanong ka ba nyo ka de khot na ka ba khatwe na mar ka ta la da pi ki balong baman phitip ban ai ka ba bahatam ki khon gi jong pi ka ba kat no tam u pa jongi u bahabaneng un ai ye ki ru kiba bha kita kiba pan na u ublei bom shem la benot ban ai lo jong khon bal khamar we jong u Jesus Christ ban long ga jing knya na ka banta ki pop ki jongi phimut unam ai ki jing don kam ki jongi namaru ublei ho jisu la ai lu di ki jing don kam ki jongi baro hanrei de yu setan ke no bakhang la di ki jing kerku bakin toy sengi badru ka jing bomla ka jungi ban kam kenti ki jing kular ki badan ka kten ke jong ublei namaru ublei la kular ban ublei la kular ban pendap i ki jing kerdo ki jongi baro ong ka ni ka chiti upol se ki Philippi ke lanong ka basau ka de khot na ba khat khandai ti ublei jonga un pendap i ki jing kerdo jong phi baro ka ba kum kata ka jing kan roi spa jong u ha ka buram ha u Christ Jesus ublei ho jisu la ai lu de jing don kam gi jongi baro na do ka jing im ka bom jukut ka jing pen khia ya ka ka met ka jongi ha gi jing dap kar hai ka spa ka pho ha ka jing suk ka jing keman han ra ka jing bom la ka jongi ban pen kentang ban pen kho ya la de ngi do no ka wan ra ka jing sha job ka jing im ka jongi ban ngi do no ban ma de jing ker khu ya ka ba ublei ula pen kre na ka ban ta jonga bat jong phi
Dena mar kata kan ka khubor ka khot yang ilang baro bangin yet baha yaladi man penkentang yaladi man penkentang yaladi da kumno ngin penkentang yaladi kum gi khon gi jong blai gi don sibon ki e bangila ban penkentang yaladi kum gi khon gi jong blai han re kan ka pon ko ban penken mau tang sau tali ki mat ki bangas ngo bagi long ki badon kam e yang i kum gi bangen ka banung kong kalong bangin ngin penkerpang yaladi da ka bangin terang ban song ha kejat ka ding phna ka jong trai ban open im jong Jesus Christ ban duai la ka long ka jing duai ka ba la ka long ka jing duai step bat met ka jongi la ne ka jing duai ka ba simet ka jongi bat ublai na maru trai udon hajan jong kita ki ba khot kar pa dio ong ha ka sam ka ba sispa sau pusan ka ba khat phra utrai ulong hajan ye kita baro ki ba khot kar pa dio kita baro ken ki ba khot kar pa dio ha ka jing sisa ka ba ar pat ka long bangin penkerpang ya ladi da ki rukom im gi jongi ki ba man la kasngi na do gi jimut je berkat gi jongi ki tin ki thalet gi jongi la ka long ha gi ying gi sem gi jakat tre gi jongi mat gi marjan gi marpa gi jongi la ni hangno bingi don na mar ngan ong ye phi bangi em gi ni gi sngi ba shibon gi briu kim pulishu ye ka bible an re gi puli ye ka jing em ga jonga bat jong phi tungin duai bo blei un ai boring kum gi khon gi jongu bangin long gi jingker khu ye gi ta baro gi badan saudong jongi kabalai pan ngin penkerpang yalade da ka bangin terang ban pendap gi kulpi gi doknot gi jongi daga ne ka ktien gi jong blai na marga ne ka ktien gi jong blai ka long ka jing bam ye gi man sim gi jongi ong ha ka gospel ka bakum Matthews kala ka de khot na ka basau ka de khot na ka basau kala nong na ka basau bom tang do ukpu ni mo briu handai da ka ktien baro ka ba mi no na ka sentor ka jong blai bar ngiti bro ba ka ktien ka jong blai ka long ka syarak ye ki kijat jongi maka jing syai ye ka lentia ki jongi ong ka sam ka ba sispa khat khandai na ka ba sispa san ka ba sao bar ka ba khaddo ngin penkerpang ye lade da ka bangin terang ban ya be sagi jing senglang la ka long ha ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong blai la ne hangno bangi don la ka bantawan pandon burom ya ka karteng ka ba yem bar ka ba thiang tam ka jong trai bon no pan yem jongi u Jesus Christ ong ha ka ni ka ong ha ka Hebrew ka la nong ka ba shipho ka de khon na ka ba khan na ka ba arkusan klem de e no ya ka jing senglang ka jongi kumba long ka rukom ki wei handrai da ya kentu paralokhi bar kata kham tam kat ba phiyo i ba kata gasngi kala nang jan bat ngangej la dangila ban penkerpang ya lade dagi ni kisau tali kimat ngangej bau blai unom enano yangi bat ngangej bagani ka snem ar hajar ar pusan kan long ka snem bangin ma di gi jingker khu gi jong blai bat bangin yo i bau blai un le ki ba krau bat gi ba phla ga jing em ga jonga jong phi simet bat gi ying gi sem gi jongi bat bangin yo i ba ki kamba kin jia ki jing pen khia ki jing pen khia hakimet ki jungi mak ka jing dap kar hai ha ka jing em ka do bat man sim mat bangin long ki bala kar khu ki jong blai to blai kar khu yangi na ka banta ka buram ka jong u amen ya ai ngo yo blai na menta ka khubor ka bakordor ka bai kong ila pen sngo ka pedang jongi kum no ba kum kham tam kum ki khon kan thai ki long kame bangin pen kentang ila di na menta ban ma di ki jing khu ki jong blai ya ai ngo kong ye pi biang se sisien ka khubor ka bakordor pa phla she ha pedang jongi nge kan long ka jing khu ye pi swan kong ka yeng ka sembat ka jing shakri ka jong pi bakordor ha ka balang hang ni but kani ka por ngawan ban ai ngo ru na menta baro biang kinong simbenta lai tu kinong iba bamdei badai pan ai ka jing pulis dang bat wai du iklampoi inong puli inong ai special number u simla poi rei ni ai ngo pat bo ngio sngo ye ka presence ka jong play bodon rekat apeng jongi lang ye long tang hendiat ngot ru ai ngo na menta ki baro kinong simbenta halala ka jong ka benta ka ba pher ka ba pi lala ban pendep dia kan ka por ngi don ka benta ban let pat show play lang ha ka jing duai ngi don ka mas spray but kini kilong ki mat ba khendian ka ban kong e
ngin ai ngo ngin ai ke buram sha ublei na menta ke jing don rangkat ke jong u bu sha skor ke jing dwai jong i kum ki balang na menta ke tu kalai mkhra presbytery bing la yo ha balang jenta bangi iu slap mene ngada ai ngo kerpang sha yu trai na menta ke beneng ke mariang ke babha bangi yo macam tayo ki kamram ki jing perkhat kambaro ki jia sang bing la an pendapat kerpang bing la yo pen kentang ya ki teman basan ha ke jia sang ke bas ngo long ke basong kia bat ke basong kun sisa bat ngi ai ngo be yu trai ba ke buram sha u na menta ke jing kerku ha ke ni ke tayo ke bla let no Hakani ka por ngin dwai ru na menta ki khna ki bon ki bedang don ki exams ki bedang sa ki exam ki jongki ki class 10 but ki class 12 le ki dang susdang hapedang ki jing penwet ki babon na menta jongki ni ki election ki eru rengi nget was camp bi khna ki le ba but ki nang yai le ba haki program haki exam ki bedang don ki jongki ka wei pat ka point ka long mingin dwai na menta ki bapang basitom ki basem bamat ki jing jenjar ki jing dok jing kuslai haki yang ki sem pat kerpang ni ka por ngin dwai kerpang na menta ikong Ireland Dakar ki ba bro ngi tep bi don pedang jong ka jing sitom ke sakri ke bamju pep ke ba yet ban sakri yu play ban be sheki jeseng menta i don pedang jong ka jing sitom i dong kam ye ka jing dwai ba kerpang ka jong i halaki yang kisam bat hinunui benta bang jaka bangidon bangin IT ya kejing sitom jong i hakik sangti ke jong ublei bah ublei mdan ki ka bamla un penwan kejing penkia ha ipat kam tam malong kejing kersan namenta jong ipa smile mar banyang i bladap ban supen kentang shau ublei ha kejing long ben basan jong i bin long ka jing kersan ya i hakipuar ki banwan ngin dwai ru na menta ka result jong election shai ka sngi nget baro ila yo ka benta ngila laban pendap ye ki hok ki jongi ngim tip ka e ka plan ka jong ublei re ka jing dwai ka long tang ba utrai nuan ra un pen mi ye ki nong yalam ha ka district council ki briu ki ba shap ting ye utrai mangila dong kam palat ye kata ngi i ka jing jot ngi i ka jing suffer jong ki briu ha ka ni ka jala ka jongi par ka jing hiar arsut jong ka akor ka burom ka jing long tip riu tip lei jong ki khon ki jongi kham tam ki samla namar ka tangin yai dwai bal shai ka sngi result kan long ka result ka bangin ma chisha in kemen bangin yo ya ki nong yalam ki ba shap ting shwa yu trai bat ki ban yalam ya ka jalla jongi ha kalanti ka jong ublei ti kita ki long ki jing ki mat jing dwai ki bang abu kani ka por bat ki wei da ki bang mensim ublei un yalam yangi bat ngin yai dwai bat ai ngu biang sa sisien na mata kani program bila la an pendap ki jing kerku bangin mat naka tengin yalet lang sha ublei ha ka jing dwai
ingat utrai lo syak skor ki jeng duai ki jong ibaro ala ki jong ki benta bat ki numlong ki ba le no ai akmat jong kin long ki ba pediang hun ngi ai ngo namenta ya pi biang sa sisien baro iwe pa iwe ngi ai ngo namenta I kong biang sa sisien ya ki ushers ki bala lum ya ki jinken show ki jeng ai ngo bat badwai halo jongka ngi ai ngo namenta I kong sararu Sara Iris wilaya lam jeng ruai akan ni ka quarter berok kowe ukong blay nang kerku ya pikong but yang hilang baro un pelat yang hi de jeng kerku ka por blay ka jong u ti ngi la poi sa ban penwai no ke jeseng ka jong ni ngi ruai lang ka jeng ruai ka bar riu spa lai phun riu spa lai phun riu but nak barim arspa prapo nyo Trai pa menta ka jing kerku pan kendu ngi bapop jing ie jong me hangi tu bo ba hapop ngin om yai ngop pen smart yangi ba yai leng ba ka riklau hadien kini ka jing ruai ngan ngop ha kerpa di Dr. Rafael in bo ye ki ke barok bla pendap ka jing duai but in pelat yangi da ka jing kerku penwai semuanya yang lang Trai pa menta ki jing kerku ban pen kendu ngi bapo jing I jong mi hangi tubu ba Au blay bok pa jungi ba beneng Kunrad ba iet ublay jungi ba im ublay ba sngo ublay ba iet ublay pa mam ngiwana kama jong mi ne ka por ban ai ngo e ko kunrad mi na ka benta ka jing don ringkat ka jong mi atrai ka ni ka jing shakri ka jong ngi kum ki khun kan thei jong ka balang ni ai ngo e ko kunrad atrai ki e ba khai ki bla penda ba trai namar ngi sngo te trai ba me don ringkat ba ngi atrai ba men siem ba khoi u jong mi udan ha preng jong ngi ne ka por ni ai ngo e ko kunrad na menta ka shakri ka jong mi ka bla ai ka khubor hangi atrai ho ai kan rar pa kan mau yang i kan try bahkan ni ka perthai ka bangi mentangi dan kam et try ka jing kan tang dan kam e ka jing pen karpang atrai bangi la banyo ai kan ni ka dei tang atrai na ka snam ka bakodor ka jong mi atrai ka ban sai khuit ka ban ai bor yang i atrai bangi la kan try ban wan cha ka jat ka ding phna ko jisu nong pen em bangin yo ai ka ta ka jing pen kan tang ba ka jing karpang ka bawan tang nami hi try jisu ba yen sa sisien atrai jisu ngi wan ban IT ya ka shakri ka jong mi atrai hakik ti ki basbun ki jong mi atrai ngi wan ban IT ka yeng ka jong ka atrai ngi wan ban IT kan try ka ministry ka jong ki kom ka yeng kan try jisu kan rat ba yen to nang ai bore ki to nang
kurku ya ki atrai Jesu bagi dang la ken trai Jesu ban pen priang ya ka gospel ke jong mi atrai na ka wei ka por sha ka wei ka por atrai Jesu ngi ai nguru kan rat ba ye ken ka por ke jing dan ringkat ke jong mi ban ngi kom ka seng ken thei atrai Jesu ho atrai la ra ngi long tang khan diat ngut atrai ndrei kan rat ngi sngo thu te trai ba mem ju ye yang ngi atrai ban me kurku atrai jing persang ki barit ki jong ngi atrai Jesu to dang dan ringkat atrai ban ngi iwe pe iwe atrai to dang ai hangi kata ka bor atrai bengen dang la man syakri ami atrai to dang ai atrai hangi kata ka jing iet ya me ken trai Jesu hakini kisngi atrai batu kurkui ki long yeng ki long sem ki jongi atrai batu penbet atrai bat ya kila dadon ka e ke ya atrai ka bambet hapo jongi atrai Jesu ka bawai no tu ai ba ka jing iet ba ka jong ublei u jongi ka jing ai e ka jong ukun ubla wan chen ka perthei ban em ban yap nak benta bangin yo ke jing ya ke jing em bam jukun bat ke jing selong ka bat hyang e ke jong mun siam ba kun kini ki belong lai ha we to ken don ringkat bat ngi kum ke jing ya seng ken thei ken don ringkat ba ka balang ka jongi ken don ringkat ba ki ringet hasat la ka perthei na do menta ba shodo ki arta ba amen.
boleh sibuk mah. Yang mau juga dapat waktu ke 50 sekali pun,